tungin duai. Kukpa jongi ubahab neng ublay badap da kajing i giba kraw tam kajing im jongi da kajing isnay pat kajing map ay. Ngiwan man ay ngu hakane ka janmi jone ka sngi melapan la ingi iway pi iway kung pai lang jong me menginyo ya ka bonwan kiyo kumne hakane ka yeng ka bagantang ban mani ban syakriya me oi ni ay ngu ru hakane ka por namar ka jing penla ka jong me hello jong syakri pastor lendan sim inyo ya ka ban poi hakane ka balang hang ne nakam ta ka jing sam ya ka tien ka jong me hapdeng jongi ni duai ya ka jing pendap ka jong me no sim ba khoi ya ka khubor ka bangin siyok ngauling ban jongi kan dalong ka bor ka jing khu yangi iway pi iway ni ai ngur ya me kan rat hakane ka por habang iyo ya ka ban wan ai ya kini kijing ai ki barit nak ka ka kam ka jong me o ya ba yanu jor pat ka jing i ka ba kraw tam ka jong me ka ba mela pen pau ya ka jing im jongi ya ka ba mela yap nak ka ki pop jongi la sius pa ka snam kordor kini kijing ai kimlongi ai ru em henry kum kadak juga jing iet pat kajing sungu ya me ni wan ra eki wala kilong ki barit ni duai me isnai ban priang ban kerkhu yeki nak benta kajing pen kraw ya ka kam ka jong me mat irap ru yangi lembaga ni katayo abangin kan mau ya kajing syak sitom ka jong me nak benta jongi bangin nang ya ka manang ye IT ledi bak nginyo ya ka bor jong kajing petmai ka jong me shimti ka por barok ka wai ya IT me tu priang ye kajing duai ma bat klet ai ki pop ki jinguna jongi ipani kini baro kerteng Jesus Christ long penim amen. Ngi ngo yu blay bala don rekat bat ngi ki jing pendep ki kam jaga balang bat kumju roi ki jing syakri ya lingba ka to jing ruai ka kerpang u blay un kur khui ngi lang baro Hashwa bangini osngoi ko khubor nak tien ke jong blay ka khubor pam sande tungini ruai ke jing ruai ka ban rupulai a jing it kat ki duriau a jing isnei balashlei bau yap us em ke jing em yap yangi ban penem ai ke jing ruai ka ban rupulai
I Reverend G.S. Umwi, I Reverend L. Lingskor, ki balong ki pastor jong Balang, ki temen besan be jongi, ki dukot komiti Balang, ki long kemi, ki long pa, ki parlok samla, ki heb ki berit, nga ay kublea pi baro, haka kerteng ka ba koridor tam, ka jong utray, bat unong penem jongi, u Jesus Christ. Mga lembat I congregency renga, I balong ikime jongi kon, ngidap da kajing kemen ka ba kraw, ban yo ay kanigalat, ban mani, ban syakri, ban pendon burom yo blay lembat pi, kum ka balang Presbyterian pokse, ha kanigasngi, ka balong ka Palm Sunday, shi tayo, shua, ka jing yap yap li jong Jisu, bat ka jing mi pat ka jong o. Bat nga penpau ka jing songo ka bakraw, nagabenta ka nikalat ka bapi aya nga, ban sami ka khubor, nagaktien ka jong blay. Bat ka khubor ka long ka bayaha, bat ka nigasngi, ka Palm Sunday, ngi bu de gini kentien namar ba u Jisu urung hakanong ba Jerusalem hakum kanigasngi ara jars nemen shwa bat men ba u Jisu urung hakanong ba Jerusalem upat ba ulami bat ulak kawe de giding talai de gi Palms ban pediang buram u Jisu kila siang gi jankup jong u ye gi jankup jong ki hasurok kanang bu Jisu ya nalor kita gijankop u Jisu syong daw kon kada urung hakaburam sya Jerusalem bat ki pertajam bat ki ong hosana hosana topen im yangi kakubor kani kapor kalong syapang u Jisu hakalenti sya Jerusalem ngapen pau ka jing songo ye bala puli nakaktien ka jong oblay menne ba kaya jan kaya sriem ba bat kabenta ka bangaday ban kren menta naga gospel u Matthews kalenong ka bakhat riu kidkot arpuway hadu arpulai Matthews khat riu arpuway hadu arpulai nadu kata u Jisu ulas sedang ban peni haki senran jong u baka daya u ban let no sya Jerusalem ban sya'ru shibun ki ai na ki temen basan bat na ki rangba lengdo, bat na ki nong tho de, ba on penyap ru ya u, bat ba on penmi pat ya u, hakabalai kesngi. Habau Petros te, ula shim kerpang ya u, ula sedang ban seneng ya u, uda ong, to isen ei yalade ko try, kata kanum long ya me. Habau laphai te, ula ong hau Petros kelet syadien jonga me u soitan melong u mau jentut yanga naba memnyeu yaki ki jong ublay Henry yaki ki jong kibriu to ubleun kerku ya kani ka jing puli bat ka jing shashkor ka jongi ya kaktien ka jong u hasua bangin yo sngoy ka khubor nagaktien ka jong ublay to ngin ya pendam ka jing duai au blay bok pau jangi bahabeneng ngi aingu yame namar ka jing don rekat ka jome bat ngi hagani ka jing seng ka bangi rakhi kum ka Palm Sunday ha ka bangi kenmau ya ka jing wan rum ka jong Jisu ha ka buram syaka nong ba Jerusalem ba on yap patang hadien sansngi bat bon mi pat agas ngi ka balai hadien kata ngi duai ngi kerpat ba men pensyayangi ke ai ka bau Jisu le syamule kendo hakata ka jingya lenti ka jong u syaka nong ba Jerusalem yarap yu syakri baret u batlat u jong me namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haka kerteng ka jong utrai bat unong penim jongi u Jesus Christ amen haka lenong ka bakhat mriu ka dekhat ka ba arpo ngi yu ibo Jisu lamahami ki senran jong u ba unum yathu ikibriu bau day mau Mesaya namar bau Jisu kwa ban penbenahi daladi kat kum kapor ka jong o bar haka jaka ka bau lajit mau bau day mau Mesaya kwa ikibriu bakin sngow thu bakla ya ka jinglong Mesaya jong o bakin perkhat baga jinglong Mesaya jong o kalong kum kis iem jong ni ka perthai kum ki patsha jong ni ka perthai ki bakup ya ka buram jong ka perthai Pinken mau bau pat ba Jerusalem ulaya
persang ban penbor yu Jisu ban longs iem pin pule Yohanes lenong ka ban riu ka dekat ka bakat san Henry watla kila persang ru u Jisu umpat tre ban pediang ya ka ket jong ka jinglongs iem jogi jiu umpat tre ban pediang ya ka kerdan Mesaya bakan pau tengkeren ya khmat ka perthai namar utip ba ude ban ya chua ling ba ka lenti jong ka ding kna o ki senran ki ngai ba ude Mesaya u bala sle u jong utrai u Kristus u Kris Henry namar bagi soltu bakla baga jinglong Mesaya jong u kamut bun sin syara ka ket kum u sim David bat kum u sim Solomon kum tau Jisu la di ban pensyai shwa yaki ba shwa bon yo ban pong ya ka pans niat ksiar u di ban pong shwa ya ka pans niat sha shwa bu Jisu un shong halor ka ket jong ka bam jukut ula dei ban sha sa narpnaru halor ka ding na Kalbari namar kata hagad khot ka bar puai ter u Jisu u batai ya kane hagi senran ki jong u nadu kata kapor u Jisu la peni halagi jong ki senran bau de ban let no sha Jerusalem bat baun sha shibun ki ai hangta haki por ki ba menshua u Jisu la de ban keren berngut bernget syapang ke jing yap jong u ka banwan ula de ban saham lupa ya ka jing yat ka jong u shaka ding na Henry umpat keren syai kadar Henry hangne ka dekhot arpuai ter te u Jisu la keren syai kadar bau dei ban syayap ha Jerusalem bad u kedau ya sauteli ki ban jaya u habau let sya Jerusalem nengkong u de ban yat ling ba ka lenti sya Jerusalem ka baar u de ban sya shitom shibun ki hakikti jogi temen basan ki rangba lengdo bat ki nong tho kabalai udeban sya penyap kabasau an sapenmi pad ya u na kabayap hakasngi kabalai nengkong udeban let sya Jerusalem pi ka Palestina ka tukapor kadon bun ki jela bun ki ilaka u Jisu ulayat bun ki jaka hagi than Galili kabadon syatay bat ula poiru syaki jaka jongi gentil ha Tairos bat Sidon nang taula jam syasiliang kawak Jordan syatay sya Decapolis bat ula ju lejru syaki than Samaria ban yalap yagaktin ka jong ublay henry mentapat nagini ki jaka ki basyatay ula day ban prudak yagalenti ka basyati ban poisha Jerusalem ka Galilea ka don syate ka Samaria ka don hapdeng ka Jerusalem ka don syate baru Jisu upenbet ela ka jong galenti ban let syate sya Jerusalem ka jaka ka bu Jisu yo jingero ka jaka ka ba ki breu baru pat ba belin ki wan ban bod yo kalong syagitan Galilea Kajaka hakabau Jisu ya kenduk shibon ki jing shibon ki jing ele but shibon ki ba persya ya o kadai ha Jerusalem ha Judea but lada dai maphi manga ngin wat e galenti ka basuk ngin jin dalaong manga tengan syong bet ha Galilea hakaba bon ba upat ba usultanat yanga nganumlet sya Judea bat sya kanong ba Jerusalem namar hangta ki don ki reu persya reu Jisu ngan let sya Jerusalem pinken mau bade Jerusalem baula be ya gitu ki nong ya di ya ki belangki masi bat ki nong ya pens bai ha kerdop jong temple Jerusalem bat hangta kini ki rangba lengdo ki sadusi ki labitare o nang tau Jisu pat ula penkhia ya ki bapang hagasngi sabaton bat ki Parisi kila bitar ya o bat kila persyang ban peniap ya o hakoi kapor habaulet sya Jerusalem ha kataka jingrakhi ka niam jog yeng trep kila persyang ban kem yu Jisu bat ban peniap ya o henre u Jisu ula yo lat naki namar bakata kampat dai kapor ya o ban yap namar kata
kisenran ki jong Jisu kila keli balaikan rat me kwa ban let sha Jerusalem kadika jaka ka ba ki breu ki isi yame kadika jaka hakaba shibun kinum pediang yame balai ba mem shong mem sabat hang ne ki than Galilea hakaba pat ba usautanat yame kamat ka ba ar u Jisu ong ba udai ban sha shibun ki ai hagi kti jong ki temen basan ki rang ba lingdo bat ki nong tho u Jisu udai ban let che Jerusalem namar ba kadai ka jing tmu ka jong belai ba on yap yapli nakabenta jong ilang baro hakata ka nong ba bakrau Yohanes khat saulenong ngamut ban ong Lukas khat lai lenong kadkhot ka ba lai pulai Lukas khat lai pulai ko ong kumne lakum taru ngadai banang let la ka jing let menta bat la shai bat hakababot na bakamla banlong bau nong yatu lupa on yapno shabar ke Jerusalem u Jisu ulas ngau tho yalade bakadeka jingtmu ke jau blai kadeka jing bo bet bo renti jau blai ba on yap ha Jerusalem bat deshata ba ulet wat lautip bakadeka jaka jong ke jingsha pensitom ki ai kini ki batmu sneu ya o ban penyap ya o ki ai kini ki teman besan kini ki dei ki elders ki kli jong ki jat ki kli jong ki snong ki nong senshar jat bat ki nong senshar snong hangta hakari Israel ki dei maki ki bakmi ya ka senshar khadar jong ki Jew hangta hakari Israel ki ai kita ki rangba lingdo ki rangba lengdo ki dei kita ki banaka kenhuan ki sadusi ki long ki lengdo ha ka temple henrei ki atrelang bat ki nong senshar ka himarum bakiyo banlong rangba lengdo ro ndai namar ba upat ba umon ki henrei namar ba ki nong senshar rom ki mon ban bu ki halo jong upat ba bat ki rangba lengdo ki long ki ba benanam naga benta ka jia khlek khau ka jong ki bat ka jia sela subut kenang bakin yo ban bat ya kabor bat bakin yo ban penne ya la kaburam ka kerdan kiai kita ginong tho bun sin ki digi Pharisi ki bru ki bala ngam jeliu ha ka testament ka barim ki bala ban bat ya ki an ki kanun bat ki adong ki adit jong ka testament ka barim henry ki badon ru ka mensim jing sarong shapang ya la ka jong ka jingla bat ki ban nyau ben nyau po ikiwei kila ban sha jingit arsin chitayo kila ban ai kawai na kisipau o kila ban le lut ye ki kamba bha bala dawa da ka testament ka barim henry kim don ka mensim ngolem kim don ka mensim jingit ikiwei kini lai ki kenhon kide ki nongsen shar chong ka jat ben riu jiu ha ka imlang salang ha ka senshar khadar bat ha ka nyam balar kini kilamon ban penyap yano kidon ka bor lada kidon ka mon ban kentiu yano hang taru kidon ka bor bat kilong maki ki dekhot jong ka Sanhedrin ka dorbar senshar halor jong ka jaj ben riu jiu baro watla ka don ka himarum halor ka jing senshar jong ki nrei watla ka taru ka Sanhedrin ka dong don ka bor ka bakrau bat yano ki kentat upat baru kentat yano ki pediang upat baru pediang henry ki lengok nganya baki yu iu Jisu ubama ki kim tre ban pediang henry upat ba u pediang ya o namar ki yu i ya ke jinglong kerpang ke jong o ndakini ki temen besan ki rang ba lengdo bat ki nong tho kilap ba kimla ban penjengai ya Jisu na ka jing i jong upat ba kilaya selasu bot bagi de ban penyap ya o bat kilawat lat wat lenti kumno kin penyap ya o ladu Jisu kwa ban lat na jingyap day satya ban let che Jerusalem henreu de ban shongsa sha Galilea henre hang dingi poi sha kamat kabalai uday ban sha penyap kata ke de mission jo Jisu lade ban khayu sha ke ga perthai ulade ban im ke jing im ka telem ka klem jing tho bria ulade ban le ki kamba ba krau ki kamba jong jing pen khia bat ke jing pen jai ya ki bor mariang uladai ban pen khia ai ba pang bisitam bat wat ban pen imrui ki balayap
Henry ka clear du jong ka mission jong Jisu. Kalong baun syak penyap halor ka ding na Kalbari. Da ka jingyap ka balong ka jingyap yapli na ka benta jongi. Bat kumta kumbau Jisu hi ulay tu lupa bau day ban syak penyap kumta kalajia. Kilaya selasuk bot kilaya kem ya o kilaya ra ya o sansin usha bishar ha kashimit judon kanu ka yeng syari ka baju shong session ha kapor menmit menyong ndre ya Jisu sansin ula sha bishar ha kashimit u Pontius Pilat u balong ulat jongka Judea ula persang man pelat ya Jisu ndre umdon lat umdon lenti bat hakabakut ulah hak ban tet ketino yalade nakane ka jing penyap ya Jisu. Namar kata kisenran kila sengutu lupa balado Jisu unlet ke Jerusalem unsha penyap. Baru Petrus ulah persang ban ya selok ya Jisu banongku Jisu wat num let sha Jerusalem. Wong ko kenrat wat num let wat num let paino nagani galenti kabame metmu. Hagajing syau Petrus mendai bola keren pat ba ya kata Jisu ngipuli hang ni baula shim kerpang yu Jisu kabamut ulah khat yu syarud ulong ko Jisu balai ba keren kini ki baro ba men let ba men syak penyap ko Jisu wat num let se u Petrus udon ke jing iet yu Jisu udon ke jing adai ka bajan bat kwa bau ni u rabi ujong u nohikai ujong u unsha pensitom bar unsha peniap a Jerusalem namar kata ula sneng ula selok eu Jisu penbanu Jisu keren digi kentin kiba bat umshim keren ru jar eu Petrus nre u sneng pat ba ya u kentet digi kentin kiba hadu kata yau nu senran u bahajan jo eu Petrus Habaula pai ti ula angau Petrus kilet syadin jonga me u soitan. Shim ong tang kilet no syadin jonga me u Petrus. Nre udah kot yu da kekentien kaba khor bat kaba kilet syadin jonga me u soitan. Melong u maujen tut yanga naba mem nyau ya ki jong blay. Nre ya ki jong brio. Ngila ban kelia kani kapor balai bau Jisu upendon kam digi kentin kiba haduk kat ni yau senran uba hajan jong u yau senran uba ya u yau ne Petrus let's say kajing happening kini laingut u Yohanes Petrus Jacob ki senran kiba hajan du ki jong u Jisu upendon kam digi ni kentin kiba soitan unong yelek persyak. Don kiboong bakadai ka proper name, kadai ka kerteng pura jong soitan. Don kiboong bakadai ka kentien adversary ka bomut unong yelek persyak. Hagaju kapor u Jisu penon kam daga kentien ka ba soitan yau Petrus. Hagaju kapor penon kam daga kentien adversary unong yelek persyak ya ka mon ka bakhoy ke jong blay. Bat kani ka pensisya bau Jisu ula don kong commission jong u ban yap yapli nakabenta jongi ula iet ya phi nga hadu kata kat hadu bola kloy ban sha eki baro baun pli lahat nakabenta ka jing pen em ke jongi pat ngi ban sumar bhayala di ko ki para bangit ba iet banginum long ki rimiang sentur jong ke eki bas niu shakiway u Petros bapli ula kelalong ki rimiang sentur nakabenta jong soitan bat mangiru ngide ban sumar ya lagi jong kerimiang sentur bat yu lau jong telit banginum long kinong pen benar ya ka mon bat ka khubor jong soitan shakiwei pan baduong memelong o maujen thot yanga mudur u Jisu ong yu Petrus ba ulong maujen thot bat kani kade ban penlong ngiru ban yit ya lade hatu nga ngalong mau jam ya kiway syakalenti jong jing bha ne ngalong mau jentut ha ka jing ya lenti ke jong ki sya ka jing bha hatu nga pun jing king ya kiway bakin pendap ya ka mon ka bakhoy ke jong blay
ne ngalong umau khang ha ka ba ki breu kin poi sha ka jing pendep ya ka mon ka ba khoi ke jong blei lada kat yau Petros usenran jong jisuru usoitan ula ban yalam bakla ma phi mangangi long ayu ngide ban da yit yala de ban sumar ban sharai ban yada yala de na ki but thap jong usoitan u Petros bau jisu la ai u da ka kerteng ka batamai haga jing shisha ka kerteng jong u kalong u Simon bar Jona u Simon u khon jong u Jona Andreu jisu u sin kerteng u ai u da ka kerteng ka ba kham krau wong u Petros ka ba mut u mau la ne u mau siang u Kephas kata ka di ka kerteng ka jong u Andrei kat yau tau Petros kat yau tau Kephas ya u la syakot u soitan bat kadai yang ban yit yala de bahabangi yat lingba kaneka tayo jong jing sha shitom ke jong jisu kadai ka por bangin perkhat bangin puson yala ka jong jing im hatungi ko ngoi ka mon ke jong blai nengi yat persha eka hatungi long ki nong penjani ki wei syakamon ke jong blai nengi long ki nong penjengai yaki bat uong Ujisu ong mem nyau iki jong blai ndrei iki jong ki breo kabomut ka rukom perkhat ka jong Petros kadang long pleng ka jing perkhat jong ni ka perthai ka jing perkhat jong ki breo jong ni ka perthai umpat yo pleng ya kata ka leer ka bawan na beneng umpat sngau thu e ka jing tmu pat e ka mon ka jong blai para bangit biit abangi kren ya no kan poi ka por bangi sngau thu ba unite lani kanite kim song thu ek bangi kren namar ka jingmut jongki kadang long kena kadang long kulung kim pala ban song thu ek ki bangi kren hang ni lani kala ban long ba phia kren ki kam ying ki don le si ki badang perkhat kulung perkhat khonna kim pat nang ban shim khia ki tagi kam ban da poi ka por phiang kenyo ban ya kren ba ki to ya poi shanoru namar kim pat song thu ya ga jing khia chong ka kam u Petros ru hakata ka rukom udang perkhat sa kata ka buram perthai udang perkhat sa kata ka ket Mesaya hagani ka perthai umpat poi perkhat umpat poi jingmut yau tau Mesaya ban sha shitom nakabanta ki breu chong ka perthai baro Henry hapadeng kani ka jing ritman sim ka jong ki senran habau jisu la kreni kini ki baro hapadeng ka jing khuslai ka jong ki habakila tip baule de ban yat lingba ka lenti joga ding na u ai jisu ka jingker men ki pat hangingi poi syakamat ka basau u ong badai ban penmi pat ya o hakasngi ka balai bat ladaki senran jong jisu u Petros u Yohanes u Jakob u Andrew bat kiwei kila sngau thu ekani kinum long ki ba ritmen sim kinum long ki ba khuslai sa henreikin pediang ru bahadien joga ding na ka don ka jingmi pat hadin jong ke jing sha shitom ke jong jisu kan don ke jing kermen bani shempat bat ki ba e ki ba thon ki jong u bat mangi ko ki para bangit be habangi rung menta sha kani ka tayo jong ke jing sha shitom ke jong jisu bat ngiyo sngo pini don ke sakramen haga sngi palai janmet ngiyo sngo yagi program naga benta ke Good Friday bar hadin kata naga benta ke Easter Sunday ke sngi ke jing mi pat ke jong jisu ngide ban bu jing mot ba what happening ka jing yap ka jong jisu ka don bet ka jing kermen jong ka jing mi pat ba jong ka jing im bam jukot bat kani ka ayangi ka jing so thu ka ba shalendet jong ka jing yap ka jing so thu ka ba shalendet jong ka ding phana balang ade ban ya ling ba kani ka them ka serngeu ka jing yap ka bakut jonga bat ka bakut ka jongi kamde kani ka them jong ka jing yap nresatay sa silyang kadon ka jing ting shan jong ka buram blai ka jing ting shan jong ka jing mi pat ka jong jisu u jisu la depte bani thu lupa ka shong haki lakilaan emban pediang dei namar kata bangi ngi kenmau ya ka jing yap ya pli ka jong jisu man ka snem ka Good Friday man ka quarter bangi rakhe ya ka sakramen ka jing khwai utrai ngi kenmau la it ngi hadu kata baula aitino ela ka jong ka jing im khanang bon pun kup ingi ya ka jing im pam jukot ngi kan mau bau jisu la kit halor ki terpeng ki jong u ya ka ram ka sha ka bangimla ban siu
Kanang bangin yo ay kahak kabangim simla kamay. Kanyam kasitan rai ko ang ban kamay ay kahak. Nrengan ito ipi para bangit bait. Nginumla ban kamay ay kahak kaban pen kesaningi syadu syabeneng. Deu Jisu bala pen kamay na kabenta jongi. Bat ngisu pediang tang da kajing ay ya ke ay kabola job na kabenta jongi. Kata kajing iit kajong try Jisu na kabenta jongi. U Jisu lakit ya kapang kasitom jong ngi halor kading na kalbari. Bat namar tangi ong da kajing jingam senam jong o lapan kia yengi. U Jisu lakit igi khuslay ki jongi baro baru ong tuan hangapi baro ki batai bat ki bakia kajing kit ngan penjam epi. U Jisu lakit ya kajing le rahan ke jonga ya kajing le rahan ke jong pi namar kapop kabangim la su ban ki kli agani ka pertai reu di Jisu bapenkop yengi u bapenla yengi bangin yeng agani ka pertai ki bre ki bamsha job nre ki nong job halor ki jing e baro u Jisu hagalenti sha Jerusalem ulatip ikini ki baro ki baude ban sha na ka benta jongi mangiru ko ki para bangit bait hatengga-tengga ka jing im jong agani ka pertai ngisngau ko bangi ya hagalenti sha Jerusalem ngisngau ko mangi ya hagalenti sha ki jing shitam u Jisu la kularengi haga jing im bam jukut u Jisu la kularengi yegi jing kerku agani ka pertai henre haga jo kapor ngin mat ro agani ka pertai yegi jing nakapor shakapor ukren utra Jisu kumne yones khat riu landong de khot lai pulai yones khat riu lai pulai ngala kren ikini ki ru api bapin yo ka jing suk hanga ha kata ka perthai pin yo ka jinjar nrei tolong slur pi ngal job ya kata ka perthai nang taru upara jo utra Jisu Jacob ulat ho kumne ka stiu Jacob lenong benengkong ka dekhot ka baar hadu ko basaw tu pinyo ya ka jing kemen sudako para banget jonga haba piha bagi jing tenju babonjat haba pitip bagata ka baprang ka jing e jong pi ka penlong ka jing Aisha nre ka ni ka jing Aisha to ai bagan yo yala ka jing tre bajanai ba pinyo long ki bajanai bat ki bateli biang ki bamduna hake e ro khat ar ka khot suk utau briu ubay Aisha ya ka jing tenju na bahabala tenju yo onyo diang ya kata ka pansngiat ka jing im ka Bible ka kren shai bahateng hateng ngidi ban ya ling bagi jing tenjo ngidi ban ya ling bagi jing kidon bon ki nong elak bagani ke sngi ki ban ong pi balada pilanget ya Jisu pila IT yala di ha o pinyo e ka spa pinyo e ka hajar pinyo e ka kot ka khia pinum kendu jing ka jing im jong pi para bangit bait kata kamdai ka jing hikai jong ka Bible kahikai yangi bahateng atengi de banyat ling bagi jing henrela dengi de banyat ling bagi de jing ru u Jisu undon rengkat bangi un ai ngi yakabor bangin job kita ka jing suk bom jukut ka bom don jing shu te ka de hang te abaneng henre hagani ka perthai hateng ngi de banyat ling bagi jing ngamut banong bagi jing im Kristan kalong ka basu thar de gisha bat ka badung do prek silenti namar hateng-hatengin mat si bon ki jingker hu jong blai ngi aingo yo nrei hateng ru ngi ben yat lingba ki gi jing hatu dona preng jong pi para bangit be ki blai lum lang kum ne ha ka yeng ke jong blai hang ne ka balang pok se hatu dona preng jong pi ki bayat lingba ke jing bat ki bakit ke jingkit ke bakhia bat pi kli hatu ka ne ke jinget Kristan ka la ne ban yarap yanga let's say kalau ke jing padang pa bat ka kemi hayeng let's say kalau balong ke jing hapadang ki kemi ki pa bat lagi jong ki khon namar kani ka perthai ka ba bangi menta bagi khon ki yeng banele persai ki kemi ki pa arsnam hagani ka pandemic kila ja na school nagi college nagi jaka pule arsnam la sanshare ki daga social media bat la sandure ki daga mut ka perkhat jong ni ka perthai arsnam kim shim yo banwan ban kier shika yeng ke jong blai lat satang khendiat banai kum to nre aingu yu blai na ka banta ki jing seng bangi yo ban pen pau lung ba ka YouTube lung ba ka cable channel ru ki balalong ka jing shai joga gospel what happening gitu ki banai jong ka jing dum kini ki jing ki bangi kendu kini ki sngi
lani le se don pedeng jong pi ki be kendo e ka jing pang jing shitom hayeng ki ba ma ya ka jing kerdo ro namar bakane ka pandemic kalakta e ka yok ka kot bar haduk mentah 4 la ban kele ya kata ka bapila do hakini ki arsnem hoy kum ka balang layok ban yarap e gitu ki ba kerdo bat ki ba shitom hapadeng ki jing e ki jengki kabalang ke jongpi, kabalang ke jengi, balang bauro, kiwe-kiwe ki balang rukum ju kilayo ban yarap kumta. Henrei kat nun yarap namar ke jingdo kalau ngabak rau. Barapa piyat lingba kini ki jing piong mano ban don rengkat ban nga, mano ban kersan nga. Ngan ong pi para bangit bayit ude Jisu ban Nazaret, Jisu bala taubet ban let Jerusalem, ubadon rengkat ban pi. Hapadeng ki jing bon jat juga jing ngalamat ngala syem te haladi ya uni Jisu ubakloi ban let Jerusalem ubalawan ban ya syem yang haga kamera hospital le se piatip bam chem snem habawan ke to jing pang khlam ngarung ayo itu ke jing pang khlam la ya daya ladi ngadeng mas batwat mentarung ngadeng ngampat pelat ya ka mas nre ngamtip kumno kawan ke jing shitom Padalawan ke jing stom la poi hospital atia lai tayo ke jing stom ke bajur ong gi doktor ba ladap kita gi doktor bat ba la syep tieng la uni pastor un dang imne un letno nagani ka pertai bat kala poi ka poru bangala sngo tho te la de ba ke jing stom kala jur bat ba ka jing yap ka don hajan bat de ku magata ka por banga khot karpa di Jisu Ndalapoi haka klipmat kain para bangit bayit kata ka jing start jong pi kamyarap kata ka jing pas theology jong pi kamyarap kata ka jing long pastor bon snem kamyarap ka jing yarap kalong tangga kerteng jong Jisu namar ngilong iyo khmat jong blay ngimlong ka ka nam ka kerdan ka buram ka mangidon ngimdon ngilong tangun nong pop ubajat ubarem ubaw blay la isnay ban map ban thaw thamai dar hapeng kata ka jing stom akan mga khot kerpa Jisu ko Jisu tang kata ka kerteng ngam kan mau imei pa ngam kan mau ilok ikon ngakan mau ka kerteng Jisu yarap yang bat nga sotho ba kata ka jingyap ka don hajan bala do blay ula imon ro kamut ngan jam nang ni syatay siya ka jingyap bala do blay udang imon ban pansapat kabamut ngan sa ka jingim ngan ong epi para bangit be ndapoy ka klipmat jaga jingyap yaw kristan ndon jing syap tieng te ndon jing syap tieng ndon jing artatien kadon tangga jing tengen banga don baru Jisu bau Jisu don bat nga ngamut ban ong bangalayo markhamat yu Jisu kumbayu kini gi kena yo revival law snap arjan reu hadu mentang empat yo yu Jisu da kini gi khamat lan he kaman sim renga sngo thu ga jing don ga jong ban ngan ong epi ga jing don jong Jisu kalau ga jing tengen ga bakrau ban nga perkhat iki riu nget nga perkhat iki balalet no ashua ki balet daga jinget hau Jisu nda poi ka to ka klipmat mdei daga jing ya mdei daga jing sosi henrei daga jing kemen hala ka mensim daga jing suk haga jing ju perkhat bangalet nang ni na perthai nga poi nga dia don rengkat baru Jisu haka yeng ka bala penkre na ka benta jonga manu ba pun jingking na gani ka perthai jonga pop sya ka beneng jonga hok bat ka jing shisha upon jing kieng u Jisu ling ba ka jing yap li ka jong baru Jisu don hang taban kersan haka por banga thia hospital nga khuslai bon ki jing khuslai nagabantai kami nagabantagi khon ki turo layo jing pang khuslai nam tagi parabanget bon na ki apang di sitom hapor ba thia hospital armut ki parabanget ki khlat nagani ka jing sitom ihap barlet pendep ya ka jing let antep itemen basan jongi ngangit don na pedeng jong piru pastor teman besan ki balahap ban pendap service nagabantakum kita kawan ke jing sanut kawan ke jing khuslai reh pedeng kita paro kawan ru ke jing sting ke bawan na ke jing don rekat ke jong Jisu uba pen yang baja kat baja long kat balong la kila ki eryong la kila ki palok ki reu Jisu yang skem unong pen jongi bau dai mau ngatip ki dai mau ba ngatip ki barok ki beja bat ngasen shar mga ga jing im jong me ngasen shar mga ya ga jing im jong ne ka perthai
Iwe isim ye nginom hap klem ka jing tip jong kupau ba beneng. Bat kade kata ka ba ay man sim yang ngangit don na pring jong piru para bangit ba et. Kibalaya ling ba shibun ki jing kibala poy hat tamir jong ka jing yap. Kibalayo iru ba ladam de da ka jing snake jong blay ngan poy siya tay siya silyang. Ngangit kidan kibala don kum kata ka jing siya man sim. Bat ngangit akum kata ka por pis ngaw tu. Ya ka jing kershan ka jong jisu. Bat ka jing arab ka jong uya pi. Ba pin job ka jing siap tieng. Ba pin job ka jing arta tien. Ba pin job ka jing huslay. Tang da ka jing shanya. Ka jing shanya ateli. Haka kerteng ka jong u. Namar katang ako aban ay man siyem ifiko para bangit ba iet. Hakum gani ka por. Balar piya iling makanu ka jing ro. U jisu udon te rengkat bat pi. Utaw balaya iling bakalanti sya Jerusalem. Udon rengkat bat kalenti jong pi. Hagani ka pertay. Ban penpoya pi siya ka thong ka baulat mo na kabenta jong pi. Namari aladi nga soto. Dalayat kato ka disngi jong ka jing shitom jong ka jing tarha. Kawan ka jing shine na utra jisu hi. Bangan penkia eme. Namar nga duay ngong atray nga kuaban ayeme ka jing im ka ba kentang khut bangan syakri eme. Nga kuaban ayeme ka jing im ka ba kentang khut bangan pendon bura me ka kerteng ka ba khut ka jong me. Nga kuaban ang pet ki khun ki kti bakin san kin mer bat e ka balang ka ba melabu e nga ban long pastor bangan yo ban syaraya ka banang beteng e ka jing syakri. Baru bleh ka jing isen e ka jong u isen e ban penkia. Ki dawai ki dashin, ki bangi hapan di, ngi hapan shim, ki injection, bat ki kor, ki bor, ki long, ki bayarap yangi. Nrega jingpen kia te kalong, nau try, ubau bleu jangi. Bat kumju, ya pi para bangi beet. Lar pi ya, lema kino ki jing jang jing imro. Bread lot hau jisu, IT lot hau. Namar udai mau bala ong tuan hanga, pi barok ki bat hat bat bakia ga jingket. Pi de ban penon kami gilat ki lenti ban lat nagata ga jing Namar kat bangidang ema kani ke pertai ngidang don kamhi kini gilat kelenti. Hendrai halor kita gi jing persang gi jongi. Halor kita gi bor jongi kum kibriu. Kani ka bor ka jong blay ka bakit ka bakersan bat ka bayarap ka bayalam mengi. Bangin long ki nong job halor ki jing jong ni ka pertai. To bleun ker khu yangi ling ba kani ka khubor nagaktien ka bakhoy ki jong o. Nakabenta ka buram ka jong blay. Amen. Tungin niya duway. Au blay buk pa chang i bahabeneng. Ngiyay ngu ime ko try ba meladon rekat bat ngiya kani ka jinseng. Habang iwan ban mani ban syakri ban pendon bura me ka kerteng ka bakhoy ka jang me. Ban ba diyo sngaw ro ikaktien ka ba im ka jang me. Melapet isnay ko try yalaw jang syakri. Hapaneng shibon ki jing ban pelat yo. Ban ay ka jing siya man siyem ka ba tamay. Bat ngala persyang ban penpaw kita ke jing siya mensim hagini ki para bangit beet ka balang pokse bakin yo mensim ko try kan rat hapadeng ki jing ki ba magkiru kila banya ling ba hagini ka por bala ki wan siya ka yeng ka jong me ringkat ki jingkit ki bakya nangnungan yo bor nangnungan yo ka jing pensyan giduay ko try bagini ka khubor kan ay bor kan ay mensim ki bakin la ban yaisha ban yaine hapadeng ki jing tenjo Bat kam tame bikin mat yu mensim bakhoy. Bat eka bor ka jongu. Kaba kershane ki, kaba kentiwya ki, kaba khliya ki. Bakin long ki nong job halor kita ki jing baro. Kerku ko try la ka jong ka balang. Ya ki pastor ki temen besan ki dekot komiti balang. Ya ka jing seng kentay, ka jing seng samla, ka jing seng kena. Ya ka skul penpaw, ya ki jing seng yeng jong ka balang. Kerku ilang commission ki babon ko try. Bato ay baka balang pokse kan long kum ka balang Antioch. Kabalait banyalap ika kerteng ke jong me syaduk ka bakut ka pertay ngi ay ngu ime ko tribe me la don rekat bat ngi shim ka buram shalade ay gi jingker ku ngi yakini baro ngi pan ngi dengi ngo ngi pediang haga kerteng ke jong tribe bat unong pen em jong yu Jesus Christ amen ngi ay ngu yu blay bala don rekat bat ngi kini ke jinseng bat ngi ay ngu ya baro ki be don benta hakanika jia senge jogi bat mapiru ki para bangit be ki bewan ubleun tun kerku ya phi bat ingilang baro ngini penwai ke jia senge jogi da ka bangir wai lang ke jing ruai ke ba nyau pulai bar hadien ke ne nga kerpat ye pastor jogi Reverend GS Umwi ba in snow haban sa pelat ingi da ka jing kerku penwai kaktien jing ai ka perta jing pen em ha jing mong u jisu dan jing lat ka mensim
ban sat ka jing tungit bat jing rem ka pertai ka tuot ka wa ba im ka sna mu khunu blai ka jing ruai ka ba nyu pulai các tiên jing ai các perta jing ben ha jing mong uji su don jing lại kamen sim ban sai ka Hallelujah, yukun bukit ka babaro andaring kang ka Jordan yuju nongin yaro kajing yam badu jo uyu utrai jongi kabor jong kajing dum kaduha kalbari kishipai Hallelujah, yukun bukit ka babaro andaring kang ka Jordan yuju nongin yaro andangin boy shabning karibasok kenjay jingken ut snautenan yuji sungin riwai ngin kentil luken rat klem thai hakaburan dari sa hosana aying ublay juna Hallelujah, yukun bukit ka babaro andaring kang ka Jordan yuju nongin yaro ngengu ime kutrai ya ka jingkar ime batngi hagani ka jing mani ka jing me habangin mi nagni ka jing slok bathiang to ai ba ka jing suk oplat ya ka jing phang borok kan ri jai jai do no chongi ya ka jing mut ka jing ha kuris jisu
Hamba kajing kepada abiang, kajing utrai kajing Yesus Kristus, kajing kajing oblay, kepada bam dukut, kajing selok kajing bensin berhuj, kajing kerhui mulai hui boleh. Kibai lorongkat berngi wei, kibai lawan saya ni kajing mani, kibai syukur, ia ni tian jong kajing em. Kini jiru lorongkat baru syakri jong mai pastor dan nansi. Ia yang kasem jong i. Kebalang ke dia ke ministry ke jongi. Ke lorongkat begitu borok ki bakhot kerpat hakerte ke jongme. Hani ke rui ke jongi pada kelak setelah ke berthe. Nadu mentah bersedu ke bam cukut ru. Amen.